Tubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdob ying jongpi. UMLA ka Nongthymmai constituency uba Charles Pengrop. Ulano Synñiang ka Urban Health Center Nongthymmai ki PPE kits, ki hand sanitizers, bat ki face mask. Hagani ka jingelang ka balengkot ka balalong ha St. Xavier's Higher Secondary School Shillong, lay don lang ru ki Nongtray jong kani ka Jaka Sumar, harangkat ki Aganwadi workers, ki Asha bat ki Nongkit Kam Shnong. Yalam linti lang jong ka blok, baka jingdon rengkat lang, iap mali berdon buram jingi Pak Charles Pengrop. Kena program mata kasni ni ai ki no Synñiang ki PPE kit ki surgical mask ki hand sanitizer terkumtai kini ki ASHA workers ki health workers jong kini ka Nongthymmai urban dispensary ni kong kini ka jing ai subha jong ibling ni ai ni kong kini ki health workers mo jong Nongthymmai nama kini lalong kita ki frontline warriors jong kini ka constituency jongi kibala alet ban pet itu ki brio positif kibala yarap haborok kiliang banong kam tam kini bepang bestom ya ke ibor fat kini ladi kita ki frontline workers mo takadaw ngini kong ni siap yang pa aku blay sungu ya kini kita kibala du dam kibala tur syakman banyak kunyung ni kram teka message jongai ki paj ba fat ni konstitusi jongi kalong ba sumar bahai ladi defimi sabar deng bah ki mas side khu ki kiti avoid ya kiban mentah banyalong kata ka gathering mo kanang la kiar so kita mi tengah confident kam di dadon kanu kajing kada kajing snow dan jing stom dia isolate dia strong marway funya ki health workers funya ki doctors ni ki ibran kam namar ba fimla ban tip ni jingpang kala ban kanu ka ru